Ka Salm kaba 143. Ka Salm u David. A Trai, to sngew ïa ka jingduwai jong nga. To shahshkor ïa ka jingkyrpad jong nga, to sngew ïa nga ha la ka jingshisha bad ha la ka hok. Wat tian bishar ïa nga bad la u shakri, naba ym don u briew uba im uban ksan ha khmat jong me. Naba u nongshun u la beh beiñ ïa ka mynsiem jong nga, u la shoh haduh khyndew ïa ka mynsiem jong nga, u la pynshong ïa nga ha ki jaka ba dum kum kiba la ïap la slem. Namar kata ïa ka mynsiem jong nga la tyllep hapoh jong nga, ka dohnud jong nga hapoh jong nga ka la kynjah. Nga kynmaw ïa ki sngi kiba mynshuwa, nga pyrkhat ïa ki jingleh jong me baroh, nga puson ïa ka kam ki kti jong me. Nga kner ïa la ki kti sha me, ka mynsiem jong nga kum ka dew ryngkhiang ka thrang ïa me. Selah. A Trai, to pynkloi ban sngew ïa nga, ka mynsiem jong nga ka duh noh. Wat buhrieh ïa la ka khmat na nga, ïoh ngan kylla long kum kiba hiar sha kata ka thliew. To pynsngew ïa nga ïa ka jingleh isynei jong me mynstep, naba ha me nga shaniah. Pyni ïa nga ïa ka lynti kaba ngan ïaid, naba nga kyntiew ïa la ka mynsiem sha me. To pyllait ïa nga, A Trai, na ki nongshun jong nga, nga phet rieh sha me. To hikai ïa nga ban leh ïa ka mon jong me, naba me long U Blei jong nga. U Mynsiem jong me uba bha, to ïalam ïa nga ha ka ri ka jingleh beit. A Trai, to pynim ïa nga na ka bynta ka kyrteng jong me. Ha la ka hok to pyllait ïa ka mynsiem jong nga na ka jynjar. Bad ha la ka jingleh isynei to ot noh ïa ki nongshun jong nga, bad to pynduh noh ïa kita baroh kiba pynjynjar ïa ka mynsiem jong nga, naba nga long u shakri jong me.